Sasisi ngai kublai fi daga kertenga bathyang tam gajang utrai Jisu kublai shiboni fi baro akiba jusha score jus ngap igtian jong blai ne channel gajangi ublai un kurkhui fi paralok haidi pore balengkat ngikiran boro-boro igtian gajang ublai bat ngan yai ong igata gtian ba ai bagini gtian ka bangikiran ka bangi hikai kan yarap ya gajing im jong fi kan yarap ya gajing long jing fi kan tai gajing long Kristan ka jong fi sai si sian ai ko beli fi aga ka tang utrai ba ngap deng so bai fi shak ba sha score ya ga tien ka jong beli ngene petang biang ai ka jingkran ba de gi singi ba khado namar bang ye ma gi singi ba khado ngidan kam man snow tho dan shibon ki aka na ga tien jong beli ga ba de ba gi singi ba khado kon ki Kristan ki ba em hagi ni gi singi ba khado ngidan kam palat ban snow tho sfang gi singi ba khado Agne kata yo ko wala dep ngakran ni to ka jingkran ka bang om ye ka jingbitar ublei ulapan yemingi om de bangin dang ma te ka jingbitar ka bon sa the ang ne por thai marta dang om ye ka jingbitar ko bang opol si ka te saloni pada ka ni ka por ngadan ban kran ye ka jingwan ka jong utrai ka ba ngipule ka bible ki ktian jong utrai hi ki ba ukran ban ngai karte ni ka jingkran jonga Kum U Nongtuh kabamot baka jingwan jong utrai kalong haka dur kumbawan unong tu kabamot haka por bam boy perkhat haka por bam perkhat kumno ro war fit tep awa unong tu uwan haka por bam boy perkhat ya ka jingwan jong utrai u Jesus Christ utrai jinghi ukran haka takaru kam baka jingwan jong ka isriem la kumbawan unong tu haka por bam boy perkhat Awang ka ba ni fini ko por kata di ka don kam pala pengin sngo thu ba ka jingwan jong try ka long ha ka rukom ito ini 5 bat ngana ka tian ka jong playing ini puli bat ngadi ni sedang na ka kitab jingpen baul nang ba khan riu ka dekat ka ba khatsan hagan nang ba khan riu tam ba fin sngo thu ya ka tian jong play fini okem ya ka e ka tho kalau nang ba khan riu jong ka kitab jingpen baul ka tho i tu ki nyotli ki Peliang jingbitar kiba oble unte khaddu hakata ka jingbitar shla jamu ya ka porthai kadai ka penkut sendan artat ya ka jingbitar blay hang ne porthai kaban saja hadian janga jinglono kaban saja haga por janga jingsinchar jamu krislam le kaba ma phi bat banga ngem don satya namar ngel let no haga jingman jing try hallelujah kata de ka command ma to reka ai ka mga don ba na fini por ba utrai jingi hapdeng ba open pau yo yones pangita ki pleng jingga jingbitar onda open pau ki kumno ba anthe na ki nrutli ki pleng jingga jingbitar shiwa ba on sa the na ka pleng ka banyo ka ba mot hakiwi ki ten saba on pen pau na ka tien ba on sa the ka pleng ka ba khatdo ka pleng ka banyo hapdeng jong kata Hapdeng jeng ka jing pen pau jengu ya ki pliang jeng ka jing bitar utrai ukraini ni ki tian halang ko bakhan ri ko khat bakhasan kong hakimi ngawan komunong tu sok utau ba sharai ba obari ya lagi chan ko utrai ba ukraini ka jingwan jengu ka jingwan rono hakimi ngawan komunong tu Agani ka tayo ka ba adap ngakrani fi ka tian jong utrai ngong utrai jengi uperhat bhai ka ni ka jingbitar shla jong ublay ukpa ba kumno ki khon ki jong ki devan lai ba kumno ngi ki brio ngam ong etama ngam ong tayo no hajin sha ba baro ki brio ki devan lai la ki pdiam ya u la ki fa shi ka jing jong ba ka por ba usha ka defna ngi puli ka ni ka tayo ka ba adap hapdeng ba utrai ba ka defna ban le shawlom kal ka tha Udang ang wat yam pi namar jonga yakitu ki kan thai ki be yam namar jong dong yam namar ki khon jong fi namar kan poi ka por ba ki som kolom red ha lord jini ya kata gakten lapun scam lapun shishana gakten jong ble bahaga ba la pleno yakitu ki nreu ti nyau tli ki jing pandai Hakalana ka ba nreu jong ka kitab jing pau ka ja shisha kumta ba gakten jong le kita ki ba khrau ki metri jong ka par thai kyang kolom retu haba lord jongi hagani ga por aba utra ukraini ki nyotli ki plan jang jimitar ukraina ga jingwan janga kalong kumbawan nong tu paling ukraini ki neki ake kadai ga badon kam palat paralok le singan ongum ni kaba kadai ga ba don kam palat ki bangan ongi fini ga por namar bang i mi ki sigi ba khaddo kawai ka tian ga bangadon ba ongi fini ga por wat jusha ba an pen ki efi
da tangda ka no go jingja haki wei ki tian wat shakri blai tangda ka jing sngau jongpi nga lap nga sham nga yo sngau shibon ki banget ada ki asai ga jing knyo jonga ha no no jaka bala yap de ki spa bala yap de ki hajar bala punjat ki yen ki sam la ga ja ha ka no ga banta jang ga prathai ha ka ba kum ga ta ga por ki shik klo bana ki de ki se ba khadu utrai la janwan ni le sing anong ha ni ga rukam ha ba ja ka to ka mo ka jingwan jang to ka corona hu arpo wai kini ki arsnam ki bala dep no ha ga ba kum ka to ka por ha ba ngi mat ga ba kum ka to ki de ki se ba khadu utrai la janwan ndai na ha ba ka I ko ma ga prathai ga la long biang ko ma ga jede ban long hikilat no ya kata kikilat na ya kata para lang nga ko bani feeling po ndan malaban pensenge ega jingwan jomotra kito ki jing jaborok ye tho ki de ki dak ki de ki shin ye ga jingjan jang ga jingwan jomotra rega banga don bala feeling po wat perkhat ega jingwan jomotra lani wat snow ko ba ujisu wan sawan no tang namar fio snow ba knyo jumai wat snow ko ba ujisu ka zman no tamar ka no ga jingja ne ga prathai kabangi don kam mangin snow thu ka dei ba utrai unwan be kapag gindan ka mangin so tu kare bau try on one bed namar ka daw na season tangin mi ada ka jing snow tangin ya ka nong rim jong ga kti jong lengi ya bagi sig ba khado ba ka jing jan jong ka jingwan jong try ka don hajan kata king ka bangi don ka man snow to namar ka daw habau try ukra nong hakmi ka jingwan jong ka long munong to kamu ra ka por bang poi perkha ipuli itu ka farsi jeng ispong ut gite sati komno ba ka ktien jong blai kang bau no le kurem uan habar shitang senya ang hamar shitang senya lawan ka jing perta layo su ka jing perta ang hakmi uan nong le kurem ka shitang senya ang to shibanta ka kran ya ka por bampoi perkhat ka shitang senya ka kran ni ka jing athya langai ka shitang senya ka kran ka por ba ndon manuro ba pet ka de ka por jong ka jing athya ka bomor ka jingwan yo try kan ja ha ka por bampoi perkhat na ko ba ni fini ka por da ngamo ba nang kumle da fi pule ka ni utra chi Ukraine ba gata hagala na ba arfusao jong yuan jong Matthias ka ka ba sau fusao ka bangin se police bet utra wang da ba ukhunu bri unwan haga por ba phim poi perkhat mandaba ka jingwan jong ukhunu bri kan ja kan long haga por ba phim poi perkhat unwan ukhunu bri namar ta ka daw kata kan parlo bang don kamban ong fini por nan ong sa chi sean wat shaba on pen ki fi da no ga jingja shpanga jingwan jong utra ne ka ba kum no Jumau knyo thama kala banja ki ai ki la banja kita gi dak jang jingwan jang utra ki dak jing singi bakhado ega badon kamingi bangi de so tho ba ngi men ta ni dan hajan jang jingwan jang utra compare ga perthai ka long kum no ngi dan kam so tho bang emai jan jang jingwan jang utra to namar ta ga dang ga dan ar ban kran fi ar light li ki ai ke ka baning kom ka bang dan bang fi ni ga po de wat junge la dan bobu por ya ka jingwan jong tra wan jungai ngal au sajisian la da don ba bo po la da uno brio u bo po re ka jingwan jong trai wat jungai ya ka ta par la wat ju priang ya ka ta kala no ga ba al fu sa jong gospel ga jong Yohanes ka dekhat ka ba Matthias ngbo nang ar fu sa lo no jong Matthias ka dekhat ba life un rio u trai jing iwang henry chapang ka ta ka sgi ba ka ta ka por am dan ma tep lem ne ki angel ki beneng rei tamu khpa jongahi utrai jing yong rei chapang kata ka sngi ba kata ka pom na matep rei tangi angal chaga lemne ki angal chaga beneng rei tamu khpa jongahi namar kata ka daw manong sisen ka ba don kam yangi ka dai yangi kum ki brio kum ki kristan ani si ba khatu ngamol banong ngano sisen wat ju pdiang la da don manu ba bu por bu sngi ya ka jingwan jong utrai balai don kam ban kran ya kata kalau nga wadon kampala naman nga siyam don shibon kaniga ja haga protehi ada ba uno brio usang ban kranye ki ktien jong blai kamtam ki ktien jong jing tur pa ki ktien jong jing ito pao ana upoi shaga bo si bo yaro ikum ba ki banya ki kilat lut e ktien ga jong blai ba ki snap kila ja ki bakum kita ki jingja hagi snam ki bala da hagi wei pat ki ri Bagi bro ki ino ai ki kam ki jam ki risai ni ki kam ki jam ba uji su la janwan. La kumba tip tarik la kumba tip sngi la no utran wan. War hani ri jagi don ki jingja bagi bro ki ino ai ki kam ki jam
Daga ba mentoy si ban le kan ni mentoy ban skol mentoy ban le kan gono ma uji su la janwan. Aku apa ni finapor ngim dei ban poi si ko bukum ta ka ai. Tungin em kumbaga dei ngi ban em. Tungin tray tungin ekta tungin pule ka padang dei ke jing imbre haga si ba utran wan ngi dei ke bala khre. La hang no nuru ngin lai haga jingwan jong utran. Ma ta ka dang na si se. Na da fi kata kawai ka bang ada na fingan angkum ne. Na marka taka dah apa fisnap ya no ki bakran spanggisi ke bakado ki bakran khamtam le ye ki jing itu pau ki jing pen pau da bishar bha da pen song norin na gaktian chong play bayo ki poi si ke bakum kita ki ai da ba umdon bala ban bo por bo sngi ye ke jingwan chong trai ki dei di gaktian ke ba shai ke dar bo tra jing yukran na mar taka da gaktian ba khat one fi sen wajunga no da bo por bo sngi ye ke jingwan ke chong trai wajunga kabar balengim dan kam ban ngai ji jing bo por kamat kabar dan iba ari bang sidan ban ami vin ka por ka dei namara ka por bang poi per khat ha ka por bang poi per khat kan ja ga jingwan chong trai ha ka por bang poi per khat to ngan pulian ne Matthias arsawi dengan pulian khat sa pu ado sa kababum ne namar ka ta tu duai da ba fimte ha ka no ma ka sngi bo wan u trai jong phi ya kene te fitep la da u trai yeng ola te ba ka hagano ko por unwan unong tu undala abad unom dala syaban prada ke yung jemu kesab-sab kongum na bakum ta firu tolong ki bala kloy da bahaka por ba pimmut unwan lani uwan khunu bria haka por ba pimmut haka por ba pim perkhat haka por ba pim poi perkhat de haka bakum kata ko por ong utraji unwan khunu bria kanja ka jingrong no kanja ka jingwan jemu trai nabar kata daw nga no sa isen ka jingwan jong utrai par Allah sa isen ngan ban ne ngaktian what you had de ka jing snow vi shakri utrai what you had de ka jing snow ko mangala aban na kata jing lam prang khandiat ngada ban bahai kata shibon ki banget na ki asga bagadan ka jing khnyo jumai ka ba khrau ba jaki ne ke banta jang ka parthai utrai la janwan ni de ban shakri bhai utrai la janwan da jakung ketuga jinja corona kini ki arsnam ke bala ketuga jing hamdam ke bangela ma yang utrai la jana utrai jang it ni dong ni de bene shakri bha anaga parthai gala saman jai biang saisen balong kum maka lompat iko mangi krat no e kata o nga ko abane fini ko por parla ngano saisen wari ade ke jing snow what I be kanu no ke jing ja kan sipun ki fi ji por Mafin snow mo utra la janwan bat banda pelong ifi ban shakri bha utra haga ba kum kan ka por bang emisi ba khado tungin shakri bha utra de ga do no ching baro ngim ya de ga jing snow tingin ya de ga ai abul zal polong shi karan tungin ya de ga jing hat to ngam ya de ga jing snow ne tingin ya de ga jing ai om de ga jing i ngim ya de ga jing snow ngim ya de ga jing i to ngin ya de ga jing ka jing em ga ba ya de ga jing para lo wat sentuh bakla ta ktian ro habang ka jingim ka baya de ga jingai ka ka jingim ka fia ha ki we ki ktian ka deiru ka jingim ka fia ka kum ka ktian ka jang oblai te ma ta da nga sa fi nga sa fi la dang idang pule tongi ne pule nge trenya ka ta tongi ne trenya ta la da dai ngin dang e thau yeng tongi ne thau yeng lai nge em kum ba ki dei ban em na ma la dang idai ki bar ga pen khre nge em ka jing kristan ka basisha la ham no bang no bang idan la hajaka pule la haba tre la haba kata ha balai hawan ka jaga jingwan trai nang ta hingin ye lait na mar nge dei ki bar pen khre hakiwi gitian yana singa sabane nge gitian jing pen khre kham sharum sa khdia re ka bang adam ang ya figure tungin em kar kung ktian job lai balai em kang ktian job lai namar hakapor ngem poi per khatte kan jaga jingwan jong utrai ke balai le se ni banta walla kat ning ye kran gisingi ba khaddo nagari ka channel ka fi pe kran la jukran bhai gisingi ba khaddo Lasi fela jua slow bhai ki singi ba khaddo phi ki banang pharang le fi as gi snap ki wait per ki bridge of le fi as snow bham le kran gi ba khaddo wat kat ning ye kran gi singi ba khaddo penban utrai jing iwang ha ka por ba phimbot unwan khulu brio namar kata kadao namar bangi e ka por bangin poi per khat kadon ka mangin pen khre namar kata kadao mana sachisen kanu jing jawan akan pen khi engi namar utra na ka por bangin poi per khat kan jabe ke jing wanjung tra tena marwan im kum ta gare tungin mi ale ke jing sngaw
tingin ada ke jing ati nim ka ketian jong oblay par ka balai ka bang non fina por ong wala ka ningi krani si bakhat do penban kandang long hi ba ka por bang impoi berkhat kan ja ka jingwan jong trai to ka balai namar ba ka jingwan jong trai ka long haga ta rukam haga por impoi berkhat kumo trai ong Kum U Nongtuh tapi puri ke skriben kong jong Paul sige Thessaloniki lanang wasan hang tu wabsal Paul na ba kata ka sni jong trai ka long kanwan Kum U Nongtuh o Petras ro Ukraine kata o Petras ro Ukraine kata haga sidi ka ba arjo na kwa pa na fili ka por para la mata kata tongin sel tu e kata baka jong trai ka debe haga por bom poi perkhan haga por bom poi perkhan na she perkhat bhai ka ne bala dangi karan ka tian jong trai ka nero kandang dei hi ka por bom poi perkhan kai ka balai namar ba ka jingwan jong trai ka dinja ka por bang poi perkhan to gimte ba kini ki si ngi emanta kini ki si jong ga jingpen khre wat baklai ka ta kini ki si bang menta hi kini ki si jong ga jingpen khre fi bakla nang ta phila bakla jor paralo phim em komta nganut bana phila bakla jor kadon kam pala ngi bangin snow tho kadai ngin yalap kadai ngin tre kam jong trai kadai ngi bangin so tho yala ka jong ga jingem ro bangin pen khre kadai bangin em ka jing bangin pen khre kadai bangin kran bhai ga tian joble baki weru kin pen khre mar gidan hajan jong ga jingwan ka jong trai na mar gidan hajan jong ga jingwan jong trai pegani ka ngan pulis sa si sen ini unu matya sa busal nang ka khat sa pu ar sa busa pengen sim tai ti khat tangi ti kin tian tian nen pe ka khat basa pu ar gom lo namar kata tu sharai tadi ka tim berding ko namar kata tu sharai yang utraji nang ta ha ka khat basa pu sa gom da ba kum ta firu to lang ki bala kloi fikini ki ar ligi kin tian ai kin ya rap ya fi wedenga bangi ema gini sigi ba khadong gidan kaman sharai ba gidan kaman lang ki bala kloi ngidon kamban lang ki bala sharai ki bala kloi ngidon lang ki bala ready namar ka jingwan jong utrai hallelujah de marta kata ngana fini ko por ngan asa si sing ngidon kamban lang ki bala sharai bat ki bala penkre namar ka jingwan jong utrai ki bala ready ki bala penkre namar ka jingwan jong utrai la nga kran khandia ega jingpen khre ani ga por ngan ongum ne la nga kran khandia ega jingpen khre ngan ongum ne ka baning kom ke ga ban pen khre ka tian jong lai kai ka ban pen khre ngi baning kom paralo ka ban pen khre ngi ye ka jingim jingina mar ka jingwan no try ke de bangin em ka kum ga tian jong lai mar da da ho de bhab ga tian jong lai paralo ya be shi ga jingi ka jong ga tian jong try ai ga tian job lai ka ni ajaka ga do no chang fi daladi pule ga tian job lai ha ga pule daladi mala ga si ga ha ga jing jang fi ga tian jong tra ai ga tian job lai ka ni ajaka ha ga do no chang fi par ka ba kong san hang ta ga de ha ba fil ai jaka ga tian job lai ga do no chang fi emro khat kum ga tian ga jong tra emro ga mu tian jong tra ka ba ar ka ban pen kre fi ba ringa ka de ka jing duai wat klat tada fi jus ngap ige jingkran ke bang akran ngai channel nga shay ong ini ki kintian ya o kristan ka ktino blay ba ka jing duai kilong kum ki art li ki kijat haga jingim bre jinging idon ka kijat ka diam ka kijat ka mon wat baklai ka ta haga jingim kristan ro ka ktino blay ba ka jing duai kilong kum ki art li ki kijat bang ya ka ba kan taman siam ka jing duai ka de ga ba ar ka ba fidon ka ma ga jingim jangfi what glad what do you know ban wat ka khabat chong trai what you know ka ba duai ka ba dam ban pendra ka ba trai ga jingim jang fi ka ba man la ga sngi par namar ka jing duai ka de ga bangi what ye ka jing ai ga job lai ka jing duai ka de ga bangi pendra ka ba chong trai ka jing duai ka de ga bangi one right ga jing ai blai ga jing namar ngim em de ga board ga jing la jing em de ga jing ai ga chong trai kabalai ka banga dano fini ko por de ga jing em ga bangi song tho e jing dei ba ro mun sim ba kho chang play pe nga shiwang ni gi kin tien nga khlam da pan e fi na ga tien ga jong trai nga khlam da pan e fi ana ga tien jong trai na mar nga tit da nga le jingai gi ni don shibur gi khar bible nga la ban ai fi na ga por na mar ka ba don coming in on sisian weighing on fi ga tien play ar ga jing ga jing duai lai ga dei ga jing dei ba ro mun sim ba kho chang play Fitim ka Bible ka ang ki Ephesus kang wat pen so si mun sim ko jom le daw bala shan sha bi fi ro ta ka si jong jing se uspa
Hakirom kan nang bopra ga dekat bakat saw ga tin jole kang na markat ki bala yalam da umun sim jong oblay kita ki gidi gi khon jong oblay marta ka dawat kilat kini gi lightly I kin yarap ifi badinga ka tin jong oblay ka jing duai but ka jing dei ga ba piang ba umun sim ba khoi jong oblay kata ka dei ka jing kristan ka bangi dona ga jing ban kre fi ka bangi dona ga jing ban kre to na marta ka daw u Lukas o ni gi kin tian na ba arfway akalana ka ba arfway jong Lukas pengen puli gini giktian kita ke ba yarap haingi ke ba crunch pangke jingwan ga jong utrai bar gaktian job le kam no tongan puli Lukas kalong ba arbo it life saw pangan puli ba gat khat ke ba life unreal ka ba gum ne nabar kata tu sumari ala de ya ba kumno ga don wa figa so khia daga ba bang la lot ba daga ba bu ai ba daga jing ku slai per thai ba kata ka si kan lap kan de fikum ga jing riam ka si jang ga jingwan jong utrai to life unreal kong no saba namar kata tu sharai fi la kasi daga ba duai ba onyo nyaw fi ki ba light no na kineki ai ke baro ba gum no sharai daga ba duai ba finyo light ban ba onyo nyaw fi ki ba light no na kineki ai ke baro ba ban yang akmat uhunu brio tong anong sa chisen parlo ni ema gini gi sngi ki ba khado ki de gi sngi jong ka jing pen kre sngi jong ka jing pen kre how Marcus kalanang ba katlai utrai kini giktian jong utrai jingi how Marcus kalanang ba katlai utrai jingi ukraini giktian ba sutuna chpanga jingwan ga jong ya kataka jingwan ga jong ka ba wan Kum U Nongtuh tingin puli kidan giktian gi ba sutuna ba utrai udah kran hagata rukom ba kibre gi ba shkori ga jingkran jong hagatu ko por ngabona kidala ban snow thu shai kidare ke ega ba utrai ukran ba kin thop yangi mentar ngila ban snow thu shai kidare ke eba utrai ukran ha ga por pe kalana ga ba khalai jang ka gospel jo Marcus pengen puli khat life ar ga ba life ar ko ne to henry shapang ga ta si ba ga ta por ndam ba te e wat ki ayal ka benen kem te lem ne u khon rei tam uk pa to ga ba life la kom no to sumar to sharai to duai wagam tu smart to sharai ba tu duai ru na ba pimtip lanu kalong gata gasmi to kabalai pisa lai pundu la punyo namar kata tu sharai na ba pimtip lanu utrai ke yeng onwan ba ukran ga rukom jaga jide bu shakri bu utrai jaga ye bang ya kabala janmit de shitang senyane ga berus yar nemen step ya ba onwan kendir on shamba fidang un sheme fi badang thia te haba nga ong fi nga ong baro tu sharai utrang ni ukra na ka dor jang jingre jang kibre shakri watre ke yem ukun ra obale chingle ong yo ka jingwan jang to kun ra jang ka ja kum no kawan ga ja ba janme ni shitang senya ni ha ga baru sia ni mun stop amar ka daang ne fi ni ka por tungin sau thu e ne ni em ni si ba khado ke ni sngi jang jing pen khre kisi jang jing pen khre tinginum long nganong kom ne tinginum so tho baklai ne yo tambang ya sa o kan yo jumai ta ka ningi de ban pung khren di utrala janwan o what are gonna go jing jata em gat kom ka tian jang oblai namar ka ta daw ka ba khaddo ka ba ngadan ba nang fine gede nganong sa shisia ngan ban bhai ni gaktian namar nga kwa da ka dono jang ba ha nga kren ni de ba fin em gat kom gaktian jong fin em ni ga jingai fin ya ka u briol ni u kristan ni gaksan ki ba don gaktian ba ga jim jong fi ba em ga jing em jang ga jing duai ba wo man se ba kho jong le ga jing de ga ba piang ba fi bangin mi ada tu ga jing snow bangin long kumba kiwai ki long ki ba nga yo i ki ba nga da lap ki ba nga da sham ki ba nga da yo i wa da ga jing em jong ki ba perkhat ba ningi ne le ayu shu na maru tra la janwan don ki ong ngi ne thau yeng thmai le ayu bo tra la janwan ne la da fikran kum ta la ngi kiran da smu kum bangi te bo tra la non wan dengan fi ai bangi em kum ngi de ban yang la ngi dang puli tu ngi ne puli la ngi la trai to ngi ne trai tama ngim de bar klat ke bakadon shiliang ga jing embryo shiliang ga jing imensiem mangin le bhane ga jing imensiem jingi ba kani ga jing im do ro ga ba utra play ki lat kilen di jing intre la ga dang deng in shnayen ga ba thma to in shnayen mlei la da jaba utra wan no wan apeng idang sita ga ino sale ayu yin le ba utra re ga ba don coming ga dei don pat ki bru ki ba le akum ne don pat ki ba nge le akum ne angin thau yeng ine pulut chani ke pisa yin thau yeng ade tangi se krishna ga kam jong trai ke ma wal le agum taro para la
Bayo kat ba fidang tahu ke yo kawan ga jingan ga yo jana ga jingan ga jong try. Ai ba ka ega ba fi penya shi ga jing biro ka nang ga jong. Ai ba ka ni ga ba kan jaman simru kari ban ya la ka phang ba kan jana sim. Amar ta ta sa fi tong in em ko mangi de ban em. Amar ta ka jaga jingan yo try ga ba kumno ka poro. Yin lai ala fidai ki kena pule jaga jingrong no ha ke school ba fidang pule ga class badang pule phin lai. Lar fidei bal atrai nagi jakatrai ga jaka jingro no phin let ga jakatrai lar ga dai hangno ro phin let na fi em ga jem kristan ka basisha balengi dan kam malong tar balengi dan kam ban em be ga jingim jing kum bangi de ban em kum ki kristan na baru trai jingi ya ga jingwan jungo hakmi ngawan kum nong tu undan batem na ba ha ka por ba phimot unwan ukhono brio obleon kur hui fi paralo obleon kur hui fi hallelujah ko trying a duai daga donwo janga baro ablay bi e janga daga kertenga jong jisu ba ai ba baro try ki ba snap ki ba score ga ktien ga jong me try ki ba ngakran ablay bi e janga hallelujah kin yo e ga jinger khu ko try ka jing duai janga ka long ablay bi e janga ba kinum yai te ga jing sngo kinya de ga jinget kinya de ga ktien ga jong me try bi e janga kinan ka jing ede ga ba biang bat omun sim kho chame ablay bi echa kinem ka jing em kum ba kidei ban em kinem ka jing em kum kristan bat ka kristan ka ba shisha ko try ablay bi echa try ke ba em ka jing em ablay bi echa ka ba kipen khre pat ban long la kloy ablay bi echa a try bi echa na ba ha ka por ba ngiru ngimpoy perkhat wat kum ki khon chame try kan jaga jingwan chame rei ablay bi ka jing duai janga ka long try bahagi ni kisi ke bangi ni ementa try bangi em ki brio ki shakri me try ki ba penkre namar ke jingwan chme ki ba em ka jing em kristan ka ba shisha trying it why ke ni ka jing duai de ka dono janga paro ablay bi changa amen but amen